Ya kan ka kubor lasat na ka tribute news ha ka sitarik Januari arjarapsan. Kabaang annam yo ram, annam yo boarding, annam yo na kabata ki yeng ki baklem ka jing pensisa ya ki jaka syong, ki jing pensisa ya ki jing tray, kabala hukum da ka Supreme Court. Ki bang bat ki jaka airam kendam la ban airam ya kanu ka yeng kum ka jing penskam ne klem da pensisa ya ki kot ki sla nadu ki jaka baki syong kisa kakam baki tray bat ondom la shu bat ai boarding bat ka sha ki yeng ki bombiang ya ki tay ki jing don kam unong bisar UJB par diwala bat unong bisar ar madhan ki laong dai ban ai jing bit la ni license ban penlong ya kanu kakam khai pateng na kinu ki bor sensar kentup ya ki bor snong hajong ki jela ki jaka syong ki jaka jong ka sarkar pedang ha kanu ka jing tray pomsa klem da ken la kalong ka yeng sa ne ka jaka khai jing tay kalau ong ba unong tay la ni unong apply uhaban ai ka jing kular ba ya ka jing long try ya ka yeng an IT sa ki try nong yo jing bentoy tang hadin bela yo ya ki kot kisla ka jaka syong na ki bor ba dai pej ki jing tay klem jing bet na lor ba ki bu jing ma ya ka jing jong ki nong syong snong bat ki nong syong snong ki basa marjan ki kta aru ya ki marpo kendau kum ka boarding ka hapo ka kendau bat ka lat ban yo ya ki surok ki balas na ningkong ban pen yo ya ka jing pen roy ka parenti bat bala ai bor ka hukum jong ka yeng ka syari jong ka alhabat hau banai Disember arajar khatsau naga banta ka senam arajar khatsau ka jing pen pra ya ki katu kat ni ki jing tay bi an hamirut dak ba kedau ba ki jing tay klam ki jing bet hab ban pen pra kanu na kini ki jing tha kan yalam sha ka jing stang ya ka yeng bisar ban pengat ha ki an ki paper ni don ka jing mut ba ki jing tay bala bu ha ka ba pen khen ni yai lai na ka plan tay bala penjur da ka borsnong ba ki jing tay ki bala bu da ka jing slur klam kanu ka jing menjur jong ka plan tay amla ban pen slur ya ka wei pa ka wei ka jing tay de ban le da ka ba bot ranti ya ki rul la ong ka bench ki officer ki badon ka jing kli pan ai ya ki jing pen sai pen pendap ka jing tray ka babakla on yat sekmat mardar da ka tenat la ong ka kubor apa tho ya ka rai na ka benta ka bench unong bisar madhavan ula kren sai ba ka jing pen slam ban tha ban pen bet ya ki kambe an ka jing bomla ban pen yat ka jing bomla ban pen yat ka jing lot ha ka basna ban be tengka ka jing bom sim khia na ka liang ki bor badai pet ha ka bala pendap ya ka kamram jongki hapo ka an omla ban pendon kam kum ka jing yat kum ka jing ta ban yada ya ka jing bala le persya ya ki jing tay bi an bom don jing bet kan di karai kalami hadin si penai tam baga ying bisar ba klidu kalapen bena ba kalong persya ya ka riti sensar kari ba kalaong ba ka bor sensar omla ban pen pra ya ki jakasa pergi jaka khayi jong ki breu tang halor kanong rem ba kila sya keno ne sya pengat ha ka kamrunar da ka kedau ba ki sarkar jala bonsen ki wat ban peruspa yalade lengba ka rukom penong an da ka ba menjur pen scam ya ki jing pen khen ba ki jing lebe an kala susi ba ka jala kam perkhat ba ka ni ka jing bentoy ka long ka ba duna bha ba yanu jor ba ka jing pen jat ka ba jorong ka ba wanra ya ka jing pen roy renti ha sor bat ka jing ta ka ba snew ka ba omla ban pen kala ya ka mariang kumta ki skim pen bet renti dai ban warra tang ki khap pakarpang bat kum ka jing pen bet ka ba sisen na ka banta ki yingsa haden baula jurib benia ban perkha ka jing long jong ka jaka ka jing punan kam ka jing ta ya ka mariang ka jing don ban ka jing sma ya ki marpo khandau ka jing jan sa ki jaka ki wa bat ka jing bentoy pajba ka ba he kala ong ha ka khanyo tarik Disember ajak khandai ka yeng bisar kakut kalap tha ya registrar judicial jong ka ban pha ya ki kopi karai sa ki chief secretary jong baro ki jela landi ki union territory ban ai ya ki circular sa baro ki bor sensar snong cooperation ban buat berking bha kala hukum bro ba ki kopi jong karai dai ban pen priang sa
Dai ban pen priang sha u registrar general jong ka wei pa ka wei ka ying bishar ba he ban pen la ya ki ying bishar ba kin punan kam ya ka kat ba ki dang bishar ya ka jing ya ka ja ki ba ya dai pat ka jing tai klam jing bet ka jing kala ka jing pen khen ya ka jing bet la ne ka plan ban tai Wat adin bala ay ka kot pendep, ka jing pen kala, ka jing pen ken, lada don ka pa persya ya ka jing bit ban snaplan, balawan ra sa ka jing tip jong ka bor sensar, de ban sim ya ki senjam mardor, da ka bor bala kedaw badai pet. Kat kum ka an, persya ya unong teri, untrai unong syang bar ofisar. Ubadon ka jingkit kli ban ay ya ka jing pen sisa, pendap, Lande tray kababakala an yad sekmat da katanat mardor la hukum gayeng besar ba kledo kalau ang bakano kono ka application ka apple ngani ka jingpen kala ka balambu dui da utrai ne unong tei persya ya ka jingpom ai ka kot pendap ne ka benta ban penbet renti ya ka jing tei klam jingbet ne ban penbet ya ka jingkala bat ki wei haban rai hapo khandai pusngi kumbala penbet da ka an ka jing penroy ka dai ban long kat kum ka zonal plan bat ka jing penankam kanu ka jing penkala ya kum kan di ka zonal plan bat ka jing penankam dai ban siam da ka babur ranti ya ki kandon ki baladan ha ka jaka bat da ka perkhat ya ka jing mentoy pajba ka bakham he bat ka jing ta ya kambaryang kalaong Kandi yang ngengget ka katray kamtang haki jaka dan ki benta ki bahap hapo ka municipal habaro ki jala hapo jongkeri India. Ndray lase kan ka an kala ban kala da kumwe ya katangi saktai layo kapo tindray yamantang gisungtu pakani ka an kan hab hitang haki benta bahap hapo ka municipal. Islam kebriun nyo trap kublai sibon.